Kidukot ke JNC hapok ke jingalam presiden uba sampor miling do menta kesi ke khatlai terik unaitung kilawan banya kendu ya uba kermen shilla ubalong menteri ke sarkar jela badru UMLE kathan East Giant Hills banpen ngoho u halor ke jing persya jong keseng ya ke jing temu jong ke sarkar banwan ra ikalentirel ha East Giant Hills district kalian ke jong iba ke Giant National Council mentah kesini ngilaya bani kendu badu ba kermen shilla ubaderu kabinet minister jong ke sarkar jela haka cukup paru ubaderu lokal MLA jong ke thain ke jongi ta kini kisni ki balalik ni i po ki social media ma wana kalian UCM ula kran ba un sawan ra ya karalwe lang ba East Giant Hill district ta ke jingi kendu jongi batu kerman shila kalang banyo ya ke jingsai lar kini ke jingtmu jong ke sarkar ta ke jingi kran ke jongi batu long ka wei bangila ya jingtip kalong ba ka sarkar ketemu banwan ra ya kata ka rel ban kit ya kimar ma tena kalian jongi ke seng ila pempau syai bangi persya ya kene ka jingtmu jong ka sarkar ban ra ya ka railways ya ka district ko jongi la ka de makna kata ka rail kit maru is no tu syai ba ka jingi anong hi kan de yau ban ba nomar ladangi phai sagata ka rail kit mar kan sakta ya kene ki trai muluk ma ki bala khamtam lada shubu mentan lada yau jhur on kit da ka rail bawan na ba kan sakta ya kene ki nong rep lokal ko jongi kan sakta ya kene ki supplier ko jongi ki mana poka nampak kini kathain ke jongi kham tam nampak ka kasi jantia ta ka baar nang ta ngila kranshai ba lada ka de ka rel kit maru kamdan jing ya ki dikhar lane ya kita ki barjala ma banwan lamba kata karal namar ni i ba wat lamba ki surak badon shelter kita ki check gate ma kita ki infiltration check gate kita ki police check gate ki bakar udkhar udang la banwan lamba ki trok lamba ki kali ki bakar support kini ka orang negeri ke jongi ta long kamdan jing ken ladang priang ke negeri kan pensuk ya kita ki barjala ki bana kawe ke state banwan sa kene ke state ke jongi plus nang taru hadu menta ke state ke jongi kam padon ya kita ki an ki baklan ban yada na kata ka jingwan thlep jong kene ki barjala kumbangi la pengkema ho arja ka kendai ke sarkar kala mut ban kala sna kawe ka an ka Meghalaya residential Safety and Security Act. Hendraya katuru ka sarkar ka kampat menteri kam hadu mentah. Ya ka LP deng idom kran hina magus nutu ba ban menteri kam ya ka LP idom kam ya ka bor naka central government. Hendraya ngiwat ki ain ki ba ka state government kala ban shna ro hendraya hadu mentah ka state government kam pat shna. Kita ki ain ki ban yada ka jingwan thlep jong ne barjala. Ta ka ba kongsan hi ka long ba ka East Giant Hill district hi ka de ka district ka babun kita ki cement plant ma. Ki cement plant ki coke factories. Ngiting sar ngiting bayar let's say kene ke jingwan jong kene ke railways mala dang ipdang ka kanlong penban ke jingmentai tang ya kene ki company namar menta ki kham lada ki pha yaw ta limestone sipo asam ru kin lek nang ba ka rail lada ki pha yaw dewyong ru kin pha nang ba ka rail kan sakta pat ya kene ki produk prasnam jongi ki badan ki truck ki dampar ma ban supply ya umar ta kalau ha bakut hi kene ke jingtmu hi jong ka sarkar ban wan ra ya ka railways hi kadai tangka jingmentau ya ki briu ki bana bar hande hadu mentahi ngin pat syai ba ka ka kumkunu kata ka railway ka baka sarkar kan monra na mahadu u kerman shilaro bade lokal am le jongi pat tip syai halor kene ka kerman syai ni hadan ba ulayo ka jing syai na ka sarkar mu ba rangkat ka kong senta miri shilla ka bade sakawe ka amal ina po East Giant Hill kin sakhot ya ki jingilang ya ki rang ba shnong ya ki stakeholder ki bapar na ka tegatan hadin baki layak ya ka jingshay na ka sarkar bakum kundu kata ka railway ka sarkar ka temu ban ra syaka East Giant Hill district ta ka message ka bak clear na kalian ka JNC ni kwa ban pha syaka sarkar ka long ban kalian ka sengi ngimla ban pediang ya ka railway da ka de ka railway kit marna ne ka railway ban kit briuru ya mentah ingin batla ban pediang ya kinu ka railway ring idang don kam ya ka sarkar bakan pembahaya ki surok kilinti ki sengking bakan wanra ya ki government school sipo East Giant ya ki government college nang kata ya mentah de kata ka jindon kam ko jongi